Haduh hynriew ngut ki nongtrei ki la ïap ha shen bad bun bun ngut ki la mynsaw jur hadien ba kawei ka tnum jong kawei ka karkhana sainar kaba don hapoh Raipur jong ka jylla Chhattisgarh ka la hap bad ka la tap lang ïa ki baroh hangta. Kane ka jingjia ka la jia ha kawei ka karkhana sainar kaba kyrteng ka Godavari Power and Ispat Limited, kaba don ha Siltara area, harud jong ka nongbah Raipur jong ka jylla Chhattisgarh. La ïathuh u heh pulit jong kane ka nongbah, u Lal Umed Singh. La ong ba ka tnum jong kane ka karkhana sainar ka la khyllem bad hap kynsan, ka la tap ruh ïa baroh ki nongtrei kiba don hangta hapoh jong ka karkhana. Na ka liang ki bor jong ka police department, haba ki la ïoh jingtip shaphang kane, la ong ba ki la phah jingïarap kynsan sha kane ka jaka na ka bynta ban ïarap bad pyllait ïa kita ki nongtrei kiba la shah tap hapoh. Hynrei sngewsih la ong ba hynriew ngut na kita ki nongtrei ki la khlad noh hangta bad hynriew ngut kiwei pat ki la lait im ryngkat ka jingmynsaw kaba jur. La ïathuh u heh jong ki pulit. Ïa kita kiba dang im kiba la mynsaw jur la ong ba la pynkit noh ïa ki ha hospital, katba ki rescue operation team ki dang ïai wad ha kata ka jaka namar ba la suba ba don lehse kiba la shah tap lang hangta hapoh jong kata ka tnum jong ka karkhana.